Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Keyboard penia jongkara lingkoi kabadan hapok himanong spong haka arpulai teri jembang arjar arpo kila poi saka jingus tu jingmun bat block development officer jongka soyong community and rural development block hadian bakalami ke jingkeno bau new video shimla pentep setia keyboard penia chnong halor ke jingwan jongka wik samla nabar ke jela wat hadian ke jing keren penbait bagi keyboard penia chnong nakapor sakapor shwa bagi nong chnong ke jela kinwan pai shalaka jong ke jing kesem uskat tri jongkara lingkoi uba dor sing lingkoi ulai thu banakaliang jong video ulawan mi hidaladi bani kerani penbait bagi bor penyak snong hakaba kila shimru ikarai bani trilang bait nang ni sakman hakaba ide bagi jingun ra ikisong penroi hakani kara hakani kejuk asngi nakaliang UMLA barem jong kasoyong konstituensi uba HDR lingdo ulawan ni kendo ikibor penyak jong kara lingkhoi hakaba ula ajing rap ru daga song pisa klang bagi bor penyak snong genduk la ban pentulun iki kam hakabai dei ba kacing sumar bat kacing penbiang iki jakasa nak bentaki samla ki bon pai na bar jong jela Hadian bangai i yak report apo channel BTC halor kacing ja po lengkoi hakabai dei ba kacing wan pui jing wi na apo Shnong lengkoi iba lawan pai naga blon pai depo pondiseri tinga don taka ngayu i ka jing report ke jung sketri atau sngi apo ka channel ka jung apo ka channel apa sibun ki jing deko nakaliang ki bor penyai ki badai ban pek ya ke kam atau baka sinong kalai kendu jinge kalai kendu mau siang tekum nong wala dangam long su woi ru mata long ru pai ba haringan dang don hikata ka mensim kumu syakri pai ba baju tre kam pai ba da ki bon posnam hane ki pon bladap kam mensim jonga kam baga bersim jonga baga cingit tiblam jonga kam sya de kala ya kontak marmari ki bor jing penia snong jing penia ran apa kila batay nga ro kita ki cinge bat ki da o nga ro kum porlok ubo ji atre ki por ki mensua ada long bala mahe wan lem no sini snong jongi ban ai mit sim lem ban batay lem amar mundon manu ru ba batay ngi wan ban ai mit sim ngi ngela su yele ya gabor ka jingsu thu jo ka snong jom garaj te halor kani ka benta apa mangar ka don ka jingsu kumu kunyi kupa jong kinong snong hapo kathan ka banga jumi phan machwa ngaso ka de kamram la banga net bane kendo eki ban yos ngolam eki ki jige ki we kendo hakaba mangaro ngani simbantalem ban persgo i bod penya chijrom halor kini ki jingdeko ki wala ja hakini ki sgi bat kita yo ki wala dat te bat hadu benta kumbagalong piu i bakat lo ki romba jong ke than ki sim khia ke ne kam hakaba sim la yo jengarap na ki bor ki ba ne ki bor sarkar reda ka bor bat la jong kila pen kre ai gini ki jingdon kam we dei ba ka jing sumari gini ki na hakaba wat yiki panganaro kila sna tempurin la de bat ka kumbalai thu lung do bada ki romba to kapaka jinglut kalau ke babon akaba sim layo jengarap nang nuro orang nak borsnong to ko fitet benda ha ka lockdown mundon kam dan jam su gibril ka bela ka kit nong dan su kam dai ko bosuk guys no te kumu tau nong mi khmat ubajumi khmat igni ka yung pai ba wat
kumuru rumba badan ko mensim bani trailang bani kitlam ya ka action jung pai ba ai bori barit jonga ing bangala ngala no senyang lem na ka benta kani ka jindon kam aku bedi ba ka habai de ba ka di kesentar kumjuru kini ki perlu jonga ki be warlang ro kila ya no senyang lem ban ai mensim ya kini ki rongba ki jongi wat ladang ye bio ki jingera ke bang yidai ban yo ro re nginang la bade ban ya cepat ya kini kam hadu banda dapka hadu dap liga dap liga kam haka jing slow jonga slow ba kidai ban lagi sepo quarantine center bak nakaliang jaga authority di ban penbiang ki jingdon kam ban ai jing ada ki kam tam bede ban sanitize ki jaga ki pa ki kisah bisa ban bod ya tu protokol kumala ajim ngi sum pat ban ajing sai ba tang masih sih dia na kalian jong video mat udah hibri badan ka masih majikat klik ula khat yang ibn kendo ban ya penpek itu ka kam te ha kata ka jeng khat ka jong ngilale perwa pangan ya trelang bat ban man sini ban ya thau su ya ka jeng bombet bombyang tu ko bat ni suku hero ka jeng ya kran jam ya penpek ong ba ka don ka jeng bakla kalong bes communication kai te halo kata ka jeng ya kendo bang ya penpek ni rong ila ya ngau dei kum ta ban ya ngau hon lang ban ya menjor lang ban ong ban pediang ya ka jeng trelang nang bentar ba sa ba khak jin ban la kot ka ni ka jeng khre ka jeng ni ban kata kalong ba ila da pediang na tu ka sni ban ka jeng trelang ro kelas lang ni na du tu sni te kum ta ngi sukwa hi ban ai jeng sha ban ong ba ngam don ai isu ka jeng ya bono te kalau long satang ban ya lek ban yawan ban ya sufu jemot ka e ngi dei ban tre ban ya sikmat ha ka jeng pendap tu ni ka kam ban kum video ban don hang tele kam mot e tang ya ka ni ka jeng don kam hang ni po ka sentar karantin sentar ka jogi nei ka lompat hakiwe ki kam development kum tre hang tei tinggi la da ya sufu jemot kum ta ka ba mot nadu mentahi nadu tu ngi kam dan da isu ka ban ni te mentah ka dikasih legal long na pasien ka ba ha ka ba dan ma SDA lang do kumung khmat varim jongi ba jongi khmat ti lam ni uwan kumle ni pidang sumha ki jongi dan kti lang ka jong uru kum ka bangila yakra la pa do to pasien kumangila request lo dan mano ki simat dan no ka dian ki bawan ya snak kti lang bangi ka ban ya trilang ha ka ni ka jing trei ka jong kre ya ka ni sentar ngin na sumha e te na liang jong hi kum ketiam jong kara ni la priang sumha ya ka ni bat mauru lo ai ka jing no senyang kum ka jong dong tilam ni du spo ajar ka bat na ka liang jong ba sensar kupar long do ru bala ya wan kat ka ni ju ka sni tu ru ba ai hi ni san aja lam bat we pat u samla be wan lang bat ki ru le no senyang la bar ajar ka kata kalau nak bentar bangin ron ya kijon kampar kai ki bedai haga ki kre jeng ni sentar tak kita hi hadu mentah ke kesni idang sa tang ini bala da wan pa na do tu kesni ten rei ni la tip ni la yo ki sai na kalian jong video na kalian jong doktor na ten posi si sayang hi wa kila ai ke jete pati kena dang don sala ingut ki pat ki bala da berista tang ba kitu imat kim pat ko hidu mentah kala bandong bala pensenge na kanu no kada ten rei ni kemil nanti bagian sawan baik seni sesentar jadi buat kejeng mengkreru kalau ready